morning kong ni ai ku Blei ye pi baro iwe pi iwe ki be pet ya kani ka program ha kani ka por na kani ka good news TV channel Kyrpang ni ai ku Blei ye pi ki hap ki beren ki baju ban pet ban ngap ya kani ka program ngangen ha ki program ki baladem shakaman filayo shipon ki kyrkhu dei filayo ban mat ki jing hikai ki kyrkhu ki babun banget ka sha skor bat ngap ba di hagen ka klip madro nga don ya fi sa ka wepat ka khubor banya thu hapeng jong pi ki hap ki baret mo tinga kwa sa hisin ma pen pledging mod ngap ba pen sha skor bat ngenya thu epi ya kani bat ka we ka khubor hagen ka klip mad di ha shwa ban stang ka kwa ba baro pen dam ki kli shapo ka prep ki kamat ngenya duai mo ngenya duai ngam kwa ban menur ban pet mo ka prep ki kamat dam ki kli shapo ngenya duai au Blei ku ba jingi ba beneng ni aingu me namar ki aka baro pamela ai hangi bat khamtam ye ke jing jong me pamela yangi hatu kata ni aingu na ka benta ni ka program ka bakodor shimti yangi jisu iwe bangila ban plit iki score iki dot note iki jing muti perkan bangila banyo sngowi ka Ktien ke jong me kinang la bangila ban ban san na ka Ktien jong me bangin longkum mami atrai jisu shime ka pobdang sa baro ka teng jisu ni pan amen Dehaberin, hagen nga klip man, nga kwa banyalam jingmut ya pi, syapang ka way ka benta. Bat kata kalong, kabangi ong nga Ktien pareng, forgive, lani forgiveness. Mo, kabangi ong nga kasi, maap, ni ka jing maap. Mo, ngangit baro pila tip syapang kata, day ni juyo sengoy ta ka Ktien, day. Hod, kalong ka Ktien ka basok bahaban keno, amang syomit maap, jing maap. Henry ka di ka Ktien pat ka ba bah ban penmi na ka sentul dai ni to pila ban kili baleng di ban map balay ka don gani ka Ktien jing map habang iong map lani ngiong ba ngila map kamud ba ngila ya sukno bat no bat kitu kibala pensosi yengi kibalik kenu ka ba penmong yengi ka ba pensosi yengi ngia suk no bat ki bat ngia kemen no bat ngia sedang thamai biang ki aka baro ma to ka Ktien ke jong Blei ru ka hikai bhayangi syapang kani ke jingmap ni ka forgiveness wat ujisu hi dalati ulalong ka nuksa ya kani mo ni haba ujisu upen kia ya ki bre bonsen ongkum no kilet lamap iki pop jong phi but what ha ka ding phana ka khlemat ka bakhat do ujisu ong ko pa to map iki na bakim tip ek ka bakilale ka ba mat ba ujisu hi uhi kai yang nga ba phi na du ki hap ki baret yang ibaro bangi dai pandon ka jingmap ba ka jingama ma aku penyelam ye phi ya ka we ka khana ya ka ba ujisu hi ulayathu ha ka gospel Matthias kalenong kabakat pra kadekot kaba arpwe terter hang ni ujisu ulayathu syapang we ushakri baman mo kadika parshi but hang ni ujisu ulayathu haba u petras mo we ni gisen ran jong jisu ulawan jong jisu ang kokenrat lada uparlok jonga upen sosi yanga lani uparlok jonga ule pop yanga kan nosin ngan map mo hatu ngiruk ngidan ni komta manu bapen sosi engi balapen dom engi bapen bitar engi mo le sengiruk ngilak ban keli ta ka jing keli hatu ngidang mam ne meki hatu ngidang dei ne ban map eki na makila pen sosi pala engi kila dom engi uji su fitep ong kom no uji su ong dei tang nyau sen henry kat no sen uji su ong henry hadu hinyo po sen hinyo kabamut mde bangin map tang shi sien sien mde tang hinyo sien henre hinyo po sien ki hinyo kabamut bon sien mo ujisu hikayangi bangi dei banya map para benri bangi dei banya map khamtam yakitu kibla pensosi engi mo to hang ni ujisu ukwa ban ai ka nuksa halo kata ka jing map ujisu ya thu ang ka hima ki beneng on tharai kum hoi usiem Jisu las dame tu ong ba udan weus uba la
ai ngalaban ong ubayarap ki syakri jong si kidon kam pisa kidon kam jingerap na usiem ma bat kumta kila karpa usiem banyarap ki uni usiem ubabha bat ubakloy ban yarap ki syakri jong uwe na kita ki syakri jong usiem ulapan ram na usiem udan kamba ka pisa ma bat kumta ulapan usiem ong subhasis yarap yang abang adan kam pisa du kata-kata de usiem ru ula aya ban loong ba undah bula ai bat kumta kaladai pakabenta jong tau syakri ban pen pai biang ya kata kapisa ka bala ususyem keliang na usiem de loong ba ka we ka por da ba usiem ha ban pan jingken de lawan lam ya utau syakri ndalawan lam tau syakri loong ba utau syakri ula syem sya na usiem ka ma shipo hajar kitalan shipo hajar ka kapisa ka labon de namdai shipo hajar kitalan di ndalawannya lami ukum ta usiem ul ong token mo kala dai ka por ba pin hap pen pai no to ka pisa ka ba pisiem nanga uta usyakri ul ong ikan map siem ula pen red mo la pipet ya kan ka dor ngan pen ie pinyo i hang ni ba uni usyakri ula dam ula pen red ul ong map siem mo so baban map siem ngam sim na la syo ban siu ya kata ka bang la sim na pi ani ko siem ngan ne kumnu ngam pat la ban siu ya ta ka ram di usiem ul ong kumnu uang na mar pa memla ngan haban set jil ya me mdai tang ya me ya ka tengah jong me ki khon jong me hadu ba men sio diu tau syakri la penren ju syo kama usem so bahas siem so bahas ma mo so bahas iarap siem yang hatang mentang saya ko bal kapor ngan persyang ban siu dap ya kata so bahas siem map yang ngamo ngala kum kelet ban siu ha kapor ka biang diu lapan la kerpat la dam hangta di nama ba unius siem udi ba bah ulang to kata kelet ngan map ya me mdai tang mangala map henry ngan klet no ru ya kata ka ba melashim so tenat dei ban tip chapang news tiam mdai tang ba map ula shim henry wang tom le nai ai shu ta ka pisawa pila shim ru kilet no da ka besok diu tau syakri pin i hani kedur ula komen ula smile mo ula kien ma bele ula komen ba do kata-kata ba tau sim ula map uba dan kam shu ban sia kata ka pisa ka ba ula shim ru kai ka ba jafite baden kata ndaw la mi nang tana yengs ulai kendu ya weipat usyakri para syakri jong maznyo iya uta usyakri uba usiem ulama bola shim ya takaram ulala pertana din ong mame me shim ram dem nanga ha to kasien kan no me shim shispa suka panay nu jorti ka khambon kata ka ba ushim ram uta we dei hadu shi po hajar kitalan uta we dei ushim tang shispa suka hende uta usyakri pade amno ubalayo amap no siem uang balai mi shim ka to ka ram nanga me khaman pen pashu I would uta usyakri ba khamre po ang kumnu map second rat anga mo map anga ala nga khamla man siu dap ya ka to ka ram manga shim na phi ai la si anga pangan sa siu pat hoi ka por Hendai uta usyakri ba man uliak kumno ubat ya una rendaung ai si sendan mem ai mentang hapen stom ya me di uta usyakri ba pri uang uta ba shim si spa suka ong so bahas map ai la si anga kumbali uta usyakri menema open red open dam map si anga so bahas si ai la anga tu kat ni pol nang sawan ra ka pisah jong pi Amrei utau syakri baman uliak kumno fitep uang ngam map emi ukot ikite spa uang shim tap bendi uni ya baro ki bahim bahasam jo tap bendi hadu bon hap onon pen pai ka pisa jonga de kumtala ong khalam dan jing map ula kelet yala di ba dang kat tu kat ni por usiem ula map ya ula kel ba ule ula shim karam ka ba bon bah ka pisa hende uklam map pat ya uta upar lok syakri jong mau ulah set bendi dia hadin kat tu kat ni loong kila susi bahaya kata ke jingle jong kita kiwe ki para syakri na kitip ya kata kila dom ya uta syakri beman ki ong yala dia imat perkat haba usiem ya ule ulah map ka ram ka babun bali ba umla ban map pa ya uni uwe pa para syakri tikum ta kila let ban report house iem kai wat banya tu ki ong kus iem kan rat piket mau tu syakri uba syem ram na phi shi pau hajar kita len usiem ha kan mau ho ngala map ya siem ki ong phi tip uba ba pila map ya pila map sun ba dei shu ban siu hende pitip ubat ule ayu ula set jail ya uta uwe pat upara syakri uba syem ram na shis pa suka hang taus ia mula dom pet kan kini kidur dengan pen pen hang ni usia mula dom ula pakot yo ni syakri uang meu syakri baman na lor bangala map ya me ngala map ya kata kapisa ka bang melashim hendak kumno men not pat ban le ben yo ni uwe pat kumno men not ban set bendi
Dia tahu saya kriba mau em map saya wang ngam map shu em menta hendai kuma melek you ni ngan set me ya ka lok jong me ki kon jong me baro hajil hadup menawan ban siu ya kata ka pisa ba mela shim nga ngarang isn ai me ngarang le isn ai re ma me pat balai me melak ban map habang ngalak ban map me kat kata ka dor ke barem balai ma me melak ban map you ni way pat ubashim me ka ni ka dor ka ba khamret tingi ihang ni ba uta usyakri baman ayu ule ne ulapan map usim ulam map u hindai ma upat ukham shimle kam ta dai nam dai hindai ulale ben ban yau ta we ka ktin ka jong blei kai yang nga ba ya phi ukpa ubah beneng u blei jongi ulam map yangi yaki pop ki jongi ki bakrau ki bangilale mo ulapan yangi deka jing ulam map yang ngapa jepi hatu kam dei si mangiru ngin map keliang ya ki waipat si susi bon si neng si asang bagi brio ngam map si tu la nur ngan map shu mai la pedom yang ngai la pen bitar yang ngam map shu dalile ngam map hende uji su kami kai yang kam ta ka ktien ka jong blei kumba u blei u kpa ba beneng ulam map ikiring kang jongi ukwa bangiru ngidei ban map keliang ya kitu ki waipat kibale bamde yangi bangun ong epi habangi map ken ni so sting kaman sem teng mo gring kiba bu not sa ki ong ngam map shul anu lanuru pite ka khya sa kaman sem kani ka jing ru kalong khya bha kamlong itnat kim sngewbha ki sngo ka ba ka doro jong ki ka khya bha namar ba ka dang don sa ka to ka jing dom ka to ka jing isi rang dan ka to ka jing bam yama henry habangi map kapen sting yangi kapen suk mynsiem yangi omtang yangi henry yakitu ki weiru ki bangi ma ka ktien ka jong blei la pi pet ha ka shiti ki nong ephesus ka nong ka basau ka de khot ka balai pu ar ka ong kumno ka ong kumni ngap kai ngan pen puli nam ta jong pi bat tu pin long ki bale sbon paralong ki ba jam nut ki ba yama paralok kumba u blei ru ha ukres ulama ya pi kata ken kabaka ktien ke jong blei ka hikaya nga ba yapi bangin long ki ba jam nut ki bale sbon parlok pat ka ba khamtam kalong bangin ya map paralok kumba u blei kres ulama yangi kupa u ba benai us kis u blei halu ki blei baro ulaban map yangi kat nutam mangi mo ngilong ki ngilong ta ki para brio ngi hap pan ya map keliang iwei nang ta shu aga shiti kinong kolasai kelenong ka balai ka khot ka khat lai ka ong kumno ka ong kumni ngap haken ong da ka baya sha paralog but da ka baya map paralog kumba utrai ulam map ya phi kum taru to le ma phi samo uble wi kai ngi ong kumno kumba utrai ulam map ya phi kum taru le ma phi ni ha banya sha paralog ka baya map paralog kumba utrai ulale engi utrai ulam map yangi mo ponse ngi ong try map yang ngala bakla nganom le shu ngale tips ngino ngan ko ngo no imei pa ngan ko ngo ikinong hikai ngan ko ngo iki belasan nganom le bakla shu ngi pan map dei stang ka to ka ni por pan ngila le biang kumjo hima uji sum sosi usnosi hende habangi klaban pan map map yangi bat juken mau syuru ya kita kiring kang jongi dekat notam mangiru ngidei ban le kumta kumba ujisu uhikai yangi Tiha berit kumanga ong ka ktien ke jong blei ka hikai yangi bangi de banya map kumanga la ong mene habangi map mo habangi ngi map eki we kiba pensosi engi kiba pendom yangi habangi map eki ka pensting ka do not ke jongi mo kumanga ong mene ka jing map ka mod ka de ka bangi yasuk no ya kemen no mo dan ko pen EP ini iwe demonstration kendian hang ni kadan kani ka kabali kani ka kabali hang ni di kani ka kabali kalong kata ka dot note ka jongi ka jing ka jongi ma di shubu dan manu ba pensosi engi mo ba penmong engi lani ba kumbakala mo kong kibringi bakala di nam dai ngi bakala di namar ba ki kumbakala i dom eki bat ngiong ngi map shu eki lanoro ala ngi liak kumta pe pi kani ka kabali pet ken menta kani ko kala yong mo kala yong bala dangi map
Kani ka dok nuot ka jongi, nak tu ka balik, ka sa kani ka bayong. Ka kia bah. Mo dengan pen EP sa Kyrpang, ka banjam mo dengan bu syang ni pen EP. Ban kampen sngewthuh kata ngalamat ong ngadang nyemap kan kata ka jing nuot ka penlong ngi bangin domsa ka penlong dukisa ngi ngem kamen adang yo ia itu ibrero ngi shu mo ngi shu pen atsa ka jing em jongir kam kamen shu nang ta kam don shu ni ka khamat ba pho samrki ka longkom ka tu ka mang pen EP ka dan tu ka bayong mo de namar kata ban pen sngewthuh kata ngani thu EP we ji tu kana ibaret ba mo di laong ba ha kelas mo ha kelas imes ipale project ilet project deh ha kelas deh ki pima piki kena imes si I project if you pin le to ini imes yong kum ni yong la shai ke sngi baro ki kena ki dei ban ra we upan yite upan ni bang ba upan deh nang song tu fening si bang ba na song du upan di yong iwe kena ide ban ra upan to kumna syai ke sengi ki kena baro ki lawan ra upan kila lingo kan imes imut phale ayu ipa wan ra yu ni upan den dala ka kelas ring dai imes ong pila wan ra upan baro ki kena ki ong oh imes yes imes la wan ra ki dan dai mo ki ba khamlong active of new dia imes upan la wan ra ubahe dan ba wan ra berit kumta ti ong tom ni le to kan sngap bah menta yong shim umaka how to pan thoi ka kyrteng jong no ba phidom ba phimap shu ita ila ban dei parlok jong phi ne manu ba phidom ye I phi om ba phimap shu I thoi ka kyrteng jong I hau tau phan ti ta ki kena kila perkat nom tu banga dom manom tu kila perkat to kila thoi ka kyrteng jong I hau tau phan ma imes yong kum no yong uliu phan pihak ban bu school bag ba pihak ban ra ba yo wat nam bread pihak ban kit ba yo man ke sengi ki kena kila perkat ke banja to bi ong imes temong in kong ho pet ti kum ta kila tab ha ka bag school bag kila ra shi sngi klam le ar sngi ru klam le ha ka sngi ka balai ulas dang ban smau tau phan la ka taru kin bread ru kim nu ma imes yong what bread bo bet hadu bangan da ong mangai ong imes mo yong bo be yun phan hadu bangan ong manga dia sa bread ne pihak bat bo bet ha po school bag ti nama bekiting imes ila ong what bread ki bu be habak kan ka pasau sengi kelas dang sema kata ka school bag asang sema jaka syong kum tu rumon ba upan kelas dang pun ha ka sing ke basane te mla sha shu ta ka jing sema pun ha ka sing ke ban rio te kim la sha shu ki miss we are very sorry miss map engi ngem la sha shu ya ka to ka jing sema upan long nem ngin bread no le singin wan ra no we upan ba thama la shai bangin le ka project jong phi mo long miss namal ngem la sha shu jing smala semaga kelas la semaga school bag de shay yeng ru la semaga kamera mo la semalu tik yong sha semes bangin bread no indu pan ngem la sha shu e to jing sma ti mes yong to menta pila la ban bread yok tu pan yong pet ken baleng ong e fi ba fendek kan ka project kan ni ka project kuma pi thoi ka kyrteng jong itu iba pi dom ba pi map shu how to pan la dang ye map katu kalong kum katu ka basma ut mo ka sma sa ka jing em jong e henry la dangi bread no ka bamut ngi map no ngi klet no kam dan jing smai e sho ti la dangi bus not sa ngi map shu kamot kawan katu ka jing sma utung ken mo ti mes ong namar kata wat jumlen ban bu not sa henry ngi de banya map iwe ngin bread no e katu ka ba pot katu ka jingbam map mo e katu ka jingbo no ngin bread no and ngin ya map kaliang iwe ti katu ka de ka ba pen sngewthuh shu e pi ke e ka ne ka jingma de ha ka ba khadu e ka pe thu stang iwe khana ibarat ba ya pi ibanya dei bat ka ni ka benta mo kumno bangi de ban ma bat ke e ka ba wan ra ke e ka ba penlong yang ha bangi map kumong omene ha bangi map ka pen sting yangi ka penyasuk yangi ngidon barabo ka khamat ka bapho samarki ka dok nu jongi ka sting ka mynsiem jongi ka sting ngi kemen habangi map yakiwe ma to kata ka je tu khana ka long kum ni dan an chi parlok ibi bat idi ki de best friend ki it ba na lo ba ki it ki de ru ki ban nang ba ban tem bat ban roi ibi ise tem haya kanika
piano mo ya ka piano inang bahai triam ha but idi bade idi bandang bha bantem ya kanika violin iba triam ha bantem ya ka violin ba kini ibi ba idi ki tam ar ngot ki arwai artar hajinga seng ha school ha kino ki programs ha ki competition baro ngot ki arwai ki tam lang ibi tam ya ka piano idi bat itam ya ka violin ki bredo ki ngotanat bah ba kini baro ngot kitam but ki bahado kata-kata ha ko bai kisngi mtep na ka ka daw ibi ba idi ki dom ba ki dom ka ta ka jinga dom jong ki kalong ba kim ya crenshaw ibiru ila dom idi idiru idom ibi ba kim ya crenshaw ba ki la ya bu not ba kim ya map shu iwei la ya na ka wai kisngi sha ka wai kisngi na ka tayo ki benai haru ki kimi ki kapa jong ki bahin jong ki ombele ki ni bar armut ki long kum ni bar bor ki lang sa school lang tuitions and ki practice lang ki jingroi ki roi shi jing sai man ta ba la ka jong ki yat dala pen ong ki ru banya map no banya klet no banya it biang kim tre sure ti long yat kum ta suki ha ko ka por long kadan ka singing competition ha ka singing competition kadan atli ki round ka wei ka de ka solo ka wei ka de ka duet ti ibi kwa banya shimenta ban participate ha kata ka competition kum juru ye idi ibi ong belai la da im dan idi hatu ngamla se ban job mo ka wan sa mynsiem sarong fi en lo bala edom wan sa mynsiem sarong ibi ong an job bet let's see yung khamrai baha ban manga nei baro shi katu idi sa shu job bet bangarai baha manga ngatam baha manga pi ka wan kata ka mynsiem ka ba perkat ki bam ya day mo ki bam ya ha TV o menta tingan participate marway ba ngan pet iba ye di bangar ngan nang kham tri manga banya e kaju ka jingmut ka dan haidi idiri ong kumta balai la da imdan ibi ngam la se ban job ngar ngala kham tri manga banya ibi kumta kila ya perkhat ma dalade kita ka por ong kila let sha kata ka competition dalet hangta ti kila shong la ka jong kila ile dom ke me kren chu ke na ma ba kila dom mo kila shia pe dom be we tin da de ka por ba in perform ibi ila let ke stage mo ila ra ba ka piano jong i bantam dai la tem ila pe chi ibi tama ile bam yo i mo ibi ru o idi ru na ibi ile bam yo i nama kila dom mo ti ibi la sedang bantam kan sedang bantam i perkat yong imod dry imlan mod ban dry imlan mungkin mau show kum tu ka first line in hang tai la long nervous mo ila sukus lai ba dai la tem biang kum ta kam wan kata ka sound kam wan kata kam nuru ila klet lut hang ta irwai la ka ruai dai la ruai shi teng kam kan mau show la klet shi pang ngap jar ki break bon pe kai mo ki audience ki bon pe kai la lingo ken sakoi la lingo ki ong beli kita ya ba ar mut ki shi ya ruai lang beli menta ki ruai tang marway no kata ita ibiru isange kensan hapedeng hadu ba ila sungram pet no nang ta he lai lingo lu baro mo ti in lem no ikam la ila haban e no steng mo to la des ka bentar jeng idi ha pod on yang kum tu kan ibi le sarong yang kum tu ila ong hado on mo la kan sarong kan kum tu hi ti la des idi pa la kham shu off kan ken net ngatingan le bha na ma ibi kham la le bha kali ka chance yang ban job ti la sheme ka violent kan dai la mod ban dam hamar bo mod ban dam ka flat kata ka jingtam la try ban kumno la shna la tune kum tai to kir yat ka flat kata ka jingtam long kumno ru hadu baki break la ya lalut mo kila ya risa kila ya kilot idi la le ran long reshu isu pet nang tanah stage but imare sa baranda dala poi hanta baranda isyong hata syuki yam ken idi iyam yong kan ni baro ka day na marbanga ya dom bat ibi yong banda jin banga map ya ibi to ibi ile kum no yong am tip ndre ka day ka benta jonga mo kum habanga i kum ka parlok jonga best friend ngadi ban map ken haba uji su hi ka yang bangi day ban map yong baling ngam la ban map ibi la danga map ibi ha ka to kasngi ka bot nginum long kum ni nganum le ran kum ni ti ta idi syong hang ta iyam ken yong ni map bi yanga ngala kum bakla idi syang ngadi ban map epi banga di ban pan map ru ne ta mga map ne ngadi ban pan map le sing ngadan ka jing bakla hanga ngadi ban pan map na ibi iyam ken to fitem ibi pat ila snap na kendong mas ni ibi idi ipet na stage ibi ru ibot lang adin tama iri na din ti ibi yo sngoken pai tai di ila yan kom ta yo sngo ba ik ong japang jong iken ibi mare nang ta le kedop ye idi ken yong map yang adi ngaru ngala bakla na do ko tu kesngi bang ye dom ngadi ban pan map na pi
mo phi map na em rungam tip tamang di ban pan map kadai ka bentar jong ban pan map na phi mo ile singa bakla manga ti hangta kan ibi be idi kilaya map iwe kilaya kedup hangta kilaya pan map bagi ong to nginya map no iwe mas no ong kumta fitem tengen kata ka mynsiem jai hangta ki ong oh dang don tia sa ka we ka bentar mo ka bangin ngin le commission kadang sa ka duet balai bi ngem net participate menengi claim job ya ka solo tong ngin le no da ka duet hangta ki la ya mare ki kloi os labas dang tikilet ken ki kendu ki officials ki ong mam sa long ne em bangin participate ha ka duet mo dang don por ne em bangin enroll le de bangin penrung kerteng di kita ki officials ki ong dang long ta ma fi hab le kloi ti kom ta hi ki la ai kerteng bat ki la perform ken lo ong kata ka jing perform jong ki kata ka jing participate jong ki hang ta ki la rung ha stage ki la yar wai ki la yatem bat ka kham sngo bang shishu kum ba ki le men shwa na ma mata ka mi na ka dot note jong ki la so sting ki la so kemen ba ki la eat yang sa hisen bat kum ta ki la kemen hadu kata ba ki la perform bat ta shisha ki dang yo hi ya ka nam ka jing job baro arngat te kata ka de ka jing hi ka yang ngap phi happy it bangi day banya map ngi day ban pan map habangi la bakla bangi day ru ban map yaki wai kenang baka jing em ka jongi ka dot no ka jongi kanong ka basting habangi suk no bat khamtam ngi pen sngewbha U Blei jongi ti meneng ongan pen i am ya phi pe phi i am mene ka tu ka bala yong ni nem deng ongi phi habangi bu sa ka tu ka jing dom ka tu ka jing anu ka la yong ni mene habangi map hene habangi map pe phi i am ka tu ka bayong kala biang ka bali kan kamu kala sting biang mo la kemen biang la ngosuk jai kamen sim kahikaya ngina marketa pangidei panyamap keliang iwe ladangi pulia ka gospel umatius kelandong ka banre ka dekat ka bakat ar ngi barok ngi nang ba ya kini ka jing duai utrai fikin mam ka dekat ka bakat ar ka ongkom nu to map ru yangi yaki ringkang jongi kumbangi ru ngi map yaki balik sneo yangi kadai kata kan kapa uji su ika yangi tu Blei Un kyrkhu ye phi ki hap parit ba phi baro ki ba pet yakani ka program u Blei na kam ta ka program jo amen